Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. District Magistrate jangka East and Hills District Manish Kumar Khasi balang ulah hukum ban pynpra baroh ki crane hiar par lani kita ki lifting crane bat ki ki machine ki badan haki par dewïong hamen sangat thangsko hadin ke jing thai ka par bawan ra ka jing yap ki lai phoi ngot ki nong bala yakani ka hukum la Pynmih hapo ka kendon shispa san puar jangka Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita BNSS araja apolai ka basya ban pynpra baroh ki jing shnabian kentup ki crane say dewïong bat ki dara nakat jaka bab thai ka par dangshen kini ki crane bat ki wei ki lapen thot ya ki paidbah bat ki long ki ba mayo paidbah ong ka hukum haba benrap bakini ki tiar ki dei ki bala ban pendan kam ha ka jingti dewïong be ai ya ka balakhang da ka National Green Tribunal na do usnem aja khat saw ya kani ka jing pynpra ansale apo ka jing pe jong investigating officer IO uban sabo jing tho bha lem ban le ya ka geotag ya ka jaka District Magistrate ulah hukum jau Superintendent of Police SP ban pentikena ya ka jing pyntreikam nak mador ya ka ni ka hukum